da ke jingyo jitip na ki bor sentiat ki blapen tip mar si pulet ka riboy district ki pulet ru klampen slam ki lapen long ke jingkan rabat kurup ik siar bala keno bakadei kamar ka balawan kai be ain ya ka te ke jingkan ra lapen long ke jingap sirip ha ka snong kerdeng ha kherdop khanra kali ki pulet ka bodon hasrok shilong bypass ka bahap apo ka riboy district ha ka balayo banbat ya ka wi kali red ka bodon yu number AS01DT New Sun Wei Khandai bat nakate ka kali la yo ban bat arngut kibriu ki basuba don kti penyai bi an ya kate ka siar ha ka jingkhanra la kurup ya handriu song kitiar bat na ka wei ka song la thep hadu sipau to la ka siar bat di bi an ka ba la da khenlang baro ka long handriu phau to la ka siar kitei ki arngut kibriu la kemno de ki pulen na ka banta ka jingtoken ki bakan thop yo Vinod Kumar Sharma bat noirap jungu ulal Syam Sharma bat la kurup ru ya artli ki mobile phone baki punan kam hakate ke jingkan ra bat kurup ya ketika siar bat kamru ya kite ki arngon ki basuba dong kti hakate ka kam lasaki da ka jingdon lang rang ba snong ka kerdeng uba liroy kharmalki